Haba phai sha ki jinglehkai ha ka Saudi Pro League, ka club ïalehkai u Cristiano Ronaldo ka Al Nassr ka la bteng da ar tylli ki nam rem ha ka jingsdang ïa kane ka lympung. Ha ka jinglehkai kaba nyngkong ka Al Nassr ka la shah rem da 2-3 kol ha ka club Al Ettifaq, katba ha ka jinglehkai kaba ar ka la shah rem pat ha ka Al Taawoun da 2-0 kol. Ha ka jinglehkai kaba ar baroh ki rangïalehkai ba paw ka club Al Nassr ka la pynmih madan ïa ki kynthup naduh Cristiano Ronaldo, Sadio Mane bad Fofana kynthup ïa u Talisca, hynrei ki khlem lah ban pynjop ïa kane ka jinglehkai wat la da ki ïalehkai ruh ha la ïing. Haba phai sha ka club Al Taawoun dang ha ka minit kaba 20 ka la ïoh ban tam shakhmat lyngba u Landry Tawamba bad kane ka kol ka la neh haduh 90 minit. Hynrei shuwa ban wai artat ka jinglehkai ha ka 90 minit jong ka extra time kaba 6 minit, ka Al Taawoun ka la thep sha ka kol kaba khatduh lyngba u Ahmad Bushaihan. Lyngba kane ka jingjop ka Al Taawoun ka la ïoh khur ïa ka 3 point na kane ka jingïakhun ban ïoh 4 point na ki ar tylli ki jinglehkai. Ka jinglehkai ban wan na ka bynta ka club Al Nassr kan dei ha ka 22 tarik mynta u bnai ha ka jingïaknieh rung sha ka AFC Champions League pyrshah ïa ka club Shabab Al Ahli. Ïa kane ka jinglehkai phi lah ban ïoh peit lyngba ka website jong ngi da kaba phi click ïa ka link kaba ngan sa buh ha comment bad ha description jong kane ka video. Haba phai pat sha ka club Al Hilal, ka club kaba u Neymar u dang pynïasoh mynta ka samoi kane lehkai shibit mynmiet ha ka por 11 shiteng. Hynrei na ka bynta u Neymar un mih ne em ha kane ka jinglehkai ym pat lah ban pynthikna na ka daw ba u dang shu pynïasoh sha kane ka club. Te paralok, haba phai kumno phin ïoh peit ïa ki jinglehkai live lada phi khlem pyndonkam ïa u Jio TV lane phim don SIM card Jio ban ïoh peit ïa ki jinglehkai ha Saudi Pro League lane phi khlem pyndonkam ïa u Hotstar ban ïoh peit ïa ki jinglehkai ha ka English Premier League, phi lah ban lap ïa ka link kaba ngan sa buh ha comment bad ha description jong kane ka video ban ïoh peit ïa ki jinglehkai. Bad la don ruh ki jingbatai kiba la thoh kumno phin leh khnang ba phi lah ban on mode ïa ki jinglehkai. Bad lada ngi ïoh ruh ki jinglehkai kiba don na YouTube ngin buh ruh ki link khnang ba kan suk ïa phi ban peit. Phi lah ruh ban install ïa ka app jong ngi na Play Store khnang ba phin suk lap ïa ki jinglehkai bapher bapher. Te tang kine ngin sa ïakynduh ha kawei ka video, khublei shibun.